Ni ngilet keleng sodong yakaban le idon ki komen sangto o ki basutnat bat kumto habang ngilet serum shaneng ki brew ki khuble yangi bat kyam shisha ni sokmen nakabenta ke bapilale ngai ngakwa panong tangkani kawai kani kadang dei tang kajing sedang o ni smok so sabong lani komu brew manubam kemen haba kibre kiwan ban khuble banong khuble sibon ba yake ke bapilale menga kwa banong kani kawai ta kade ka suru jom jongi kum kinangilam joka party yem kwa ya kata ka buram o ngisno sabang haba kipada ya kata ka jing mo ka jing buram mingi mai ka bangi kwa ko kipada ba bangi kwa banyo i Agis nam ki por ki manwan lengba kajing kersan kajong pi kajing shanya kajong pi yaga voice of the people party ngenya trailang yaga banra sa shisen pat yaga nam ba kaburam jong kani ka ri ka ba it kajongi jong ka jat penriu kajongi baka perthai kanyo i bangi long sisa ka jat penriu ka ba tiple kajat penriu kabariu spa kajat penriu kabayatli kajat penriu habaki wai kipet kin buram yangi namar kumbalong menta isang sop pampet ngilong kata ka state kabasukrom ngilong ka state kabasutraido jongki AK baro nado kapule puthi ka kwat ka khya ka rap karyang ka kamai ka kaji kat sabangi phai ko ki phatba Nidam se try do kom kinangilam joga party ni thang bat ni angnot bau patba unyai syanya hangi tat hado kata kapor au blai unipet dan penyo hagni ka jela ka jongi ya kata ka sunshar khada kaba kat kom kan nongrem blai arengkat bar ka jongi jngai jongi kum ka party ya ka ban pen empat ban pen bhapat bat ban pen klador ya kan ka jela ka bait ka jongi segi life ho ki sop ho ki san po snam ki banwan am so thang na ka ban tha jongi kai ka bangile men tha ko ki patba ngile na ka ban tha ka lawe jongi khon ki khti ka jongi ke ba shanya hanga pada phi lada nimle e men tha ko ki patba lanopat ladam dei manga pat ma phi manopat kapor ka de kapor ka bang biang tam banang ni sakmat ko ki patba what kulmar jingmut shu scam ege jingmut perkhat ke jong phi kaba phila don haga voice of the people party but kani ka jing scam jingmut ke jong phi ini ki sembo perkhat kira ki balam kum ki sembai ki babha kira phila pediang nadu bagi elap election but hado menta hagani ke sing kaba phila ya so nanga
Pensel ya snow show ni president. Nanget ken long kita ki sembah. Keban ha ka kendo ka baspo. Ka bangin se ikan bagawai ka por. Ki kon ki seu ke jongi. Ki nyoban ket yo so o babang badu basyam. Ki kon ki seu ki jongi. Ken mau ya ka ka ba pipil le mentah na ka benta kalawai ka jongki. Ni ka ba menta ni ut ni lenyar namar baki pemensua ke jongi kem semperkat ya ka menta be namar kada katau ni wan sanshisen ru hagani ka por ban khot panyo be re piku ki phata to yai shanya hangi the voice of the people party ka sur ka jongu phata ka ban nang ni sakmat kanam desho ka sur ka ban ut ka ban nyar mereka sur kaban yero ya oblay obala penni ya kene ke parti aga por bakaya ka babyang tam naga benta banai ka jingkernen ya kala syai kala shismi kaban kentiopat ya kene ka rui ka ik ke tongi syaki kerdan ki basalor